Ka office jeng District Medical and Health Officer South West Kasils District hakas ngisa jany kalayo banrake ya ka National Oral Health Program ni ka NOHP hayo mukerwat bat ka phang pedeng jong ka ni ka program kalong sarong yala ka jong ka sentur habakran hakani ka jingalang u Dr. PM Nadon District Nodal Officer jong ka National Tobacco Control Program South West Kasils District Uloong bakane ka dega singi bakarpang bankan mau ya ka jing koridor jong ka sentur namar kasentur kabakut bat bakut bakya kalak ban penjerong ya kejing ubriu ulong ru baknang ba onla banyo ya kasentur kabakut bakya karon kam ban na sumareka man la kapor hakane kaju kasngi layo ru ban sampai ba ya ki Colgate bat ki brut shoot banyat syaki pai ba layo ru banita ya kejing tho ne pustar hapo yo mokrwat ban pasngtu shushu iki pai ba halor kejing sniu jong uduma secret bat ki wede kabakta ya kakut kakya jong ki briu Laidan langru DMHO ka South West Kasils District u Dr. FR Lartang bat ki katok ane kinong tray jong ka kwet kakya lapen shit pen chingan ru ya kane ka jingalang lembaga drama lengkot na kayong lajong musical social and cultural organization molang wir bat ka jingshat Santali ki rules ki pangikot ki 5 golden rules Santali ka way na kita kade bangide ban kumno bangin yo ya kata ka sentur la ne ka jingko jikya jong sentur ka babyang aga jingim jongi lakum no umno ngide ban brush ban shoot ya ki banya ar sen sisngi bangin pelut por kumba ar minute ye bangin shoot khnam bangin line na kita ki jing pang ki bade ha ki do banya ha ka banya bat ha ka sentur hi boro way ka ba ga long bangin pun khoi ya ka sentur man bangi de pam in kendru daga kumbai Dr. Latang beni lakran hi kendet ba man bangi dap ban bam jing bam kanu ga jing bam go bangi bam ngide ban kendru daga ya ga sentur khnang ba kitu ki jing bam ki bangi bam kinnom sakut ki beniat lane kinnom la bat thau kanu ga jing pang ka ba ya dei bat ki beniat ka balai ngide ban bam ki jing bam ki balai na ki sticky food ngiong ki batiang ki ba bet ki banian ki bala ban pankala syaga jing pangbanian kamtam ya ki khulung kabasau ngide ban bam ki jing bam ki bajengam kamtam ki jing bam ki jur bam im ki bajengam kabasan ngide ban labumum no ngide ban lek ban pha check up ya ki baniat la ne ka sentur hi bergawai lakunum no man ka handru bunai kamot asin sistem kita ki santli ki rules ki ba kumno ngin yo ya ka sentur ka babet ka babyang ka ba light na ki jing pang ka ba light na ki jing pentut haga sentur ka jongi Hey Pang ang kesentur kamu tu pi. Boleh mak? Saya telik. Mak saya telik tu. Pasien. Ang pasien tu. Adik tu pi. Alam no. Uni pertama kan tu. TikTok. Oh, TikTok ngalah panen X-ray ni. Mana? Doktor. Wah, imat ya kan? Serius sampai jatuh kata. Ni. Ulah dari way ubala di secret sipun. Ni kata te doktor ngamla ban pediang pia kata kumno kena udang san snem unla di secret. Baik nganang pi. Ka X-ray kam juthok. Baik, tene kesedem rumah pi. Tene kesedem rumah kalalang hang kane piong klem di rumah.
em thì doktor dah pakai pada peta seiok pi bakla ki jingko. Bila dia gemasipun. doktor nanti. Nanti? Doktor. Ngamne ya tuh. Hai, kan doktor ngasuh. Mak X-ray jong ikam jutok. Mari tu cuma mit kan. Cuma mit. Ha, sikrat doktor. Sikrat mit. Ha, Lai pio tu. Iya cerita pi. Cerita. Ha, Penkiat kita kiji bam piang, pi ai jum bam piang kat pemon, lakta la persniu ya kiri beniat jong kulung bepli. Baik, tani rasitom, rasipang bepli kita beniat jong pu, jong Ani ngak so tu dai nanga doktor was ngoi mo. Kita kijing bam, kita ki snack, kita ki ki bam mentoy, ki bam long dawai setia. Ta jai kun jai ta. Ngak so tu dai manga. Jai TikTok, Jai. TikTok jai, nalai.